kpa u la ïohi hangta ïa kita ki lai ngut ki briew kiba ïa ïeng hangta ha kynreng surok. U kpa u la phah ma sangeh ïa ka kali hangta. U la mut ban kylli noh ïa ki la ki tip ne em ïa ka ïing kita ki paralok jong u Bet ba ki ïa leit klas lang. Te u kpa u la leit, u la jan poi artat hajan jong ki. Hynrei kyndit u ïohsngew pynban ba ki ïathuh khana shaphang u Bet. Te u kpa hangta um leit shuh hajan jong ki. U la shu ap sngap noh aïu ki ong shaphang u Bet. Uta u paralok u la ong, "Ei me, mynne miet nga la pang bha ba shu u Bet ïa nga. Tang ba shu don bok me ba ïa don me sha hajan. Ïoh ai jingsneng ïa u sa ka kwah rhah. Katto u riewspah te ruh um pat dap imat." Uta uwei u la ong, "Hooid kein me, nga lei mynne ka miet ïa u Bet nga i bang ai eh me namar la palat ka kwah rhah jong u haduh ba un da shoh sa ïa u paralok ba ïeit eh ruh." Sa uta uwei pat u la ong, "Hooid, kaba dei me kata kaba me ong. Da nga sngap ïa jingïathuh khana jong u ba dei tang na ka daw jong u, u kpa jong u u la ai pulit ïa u wet. Bad ïa u Ben ruh dei ma u haduh ba pli um banse ban mih noh na ïing ba u kpa um shah shuh ïa u. Ba pli u Ben shano tip u la leit bad poi mynta tang na ka daw utu u pohjait." U kpa hangta u la ïohsngew lut ïa kaei kaba ki ïakren. Hangta u la pyrkhat, "Kumno ba u khun jong nga u Bet un long haduh katta? Ngam sngew lah ngeit. Ïoh dei pynban ba ki kwah ban pynbudnam ïa u khun jong nga ne, halor ba ki la shoh ïa u khun jong nga, te ruh ki dang kwah sa ka pynbudnam. Shuh ngan leit kylli, ngam sngew lah ngeit." U kpa hangta u la mih nangta na jaka ba u sngap syiar ïa ki. U la ong, "O pleng, dei ma me sha mo ba shoh ïa u khun jong nga u Bet?" Uta uwei u la ong, "O, dei ma phi mo bah kpa jong u Bet? Ma phi phim tip bah na ka daw aïu ngi shoh ïa u? Dei ma u hi ba sdang ngi sa bud." Uta u la kren da kaba jai jai, hynrei u kpa u la kiew jingdom lep, u la ong, "Me wat ju thok, kaei kaba me sha me ïathuh khana mynta nga la ïohsngew lut baroh. Katto ïa u Bet me la shoh ïa u, te ruh mem pat ïahun, me kwah sa ka pynbudnam ïa u. To ïathuh ha nga, naei me ïoh sabut ba me tip ba dei ba leh u Bet ba u wet u sa shong jel bad u Ben ruh kumjuh ba nga beh? Ïathuh ha nga, naei me ïoh sabut? Da me shu thok, ïa me ngan ai pulit mynta hi, men sa ïa shong jel baroh. Balei men wan ba lain stad ma me ïa u khun jong nga, ïa ka ïing ka sem jong nga?" Uta uwei uba kham khluit bad ba kham dom riang u la ong ïa u kpa u Bet, "Balei ma me, me shu wan tim ïa kiwei, me khlem da tip ïa ka daw. Da antad kato ka shyntur jong me, ïoh nga shoh ïa me ruh. Ma me mem ju tip u khun jong me u leh aïu. Tang ïa u khun la jong mem lah bishar. Me wan batai sa ïa ngi. Hato ngi kren ïa ka bym dei se? U khun jong me u la ïathuh lut ha ngi ha kato ka miet ba dei ma u, u leh ma u ba phi phah teh pulit ïa u wet khlem daw bapli. Kumjuh ruh ïa u Ben, dei u Bet hi ba leh ba phi sa beh ïa u ruh. Bad ha kato ka miet ruh balei ngi shoh, phim tip hi ruh kaei ka daw. Dei ma u hi ba sdang namar u tuh ïa ka pisa kaba dei hok ban ïoh ma nga. Baroh ngi la pynshai ha u ba um dei ma u, hynrei um pynshah, u thap ïa nga, te ngim banse ban leh kylliang ïa u." U kpa hangta u la sdang sha ïong. U la ong, "Ngam sngew lah ban ngeit ba u Bet u long kumta." "Lada phim ngeit, khie leit kylli hi na u," ki la ong. "Ma phi bah, wat mlien ban wan dom ne tim ïa kiwei haba phim tip ïa ka tynrai ka sdang bad ka kut haei. Ha ka jaka phin kylli shuwa na ngi, hynrei phi pat kloi ka jingdom. Bad da sneng bha ruh ïa u Bet ba um dei ban don kum kato ka jinglong. Ïoh shisien ka sngi un sa ïap ei." U kpa hangta shi kyntien um nud pynphai ktien shuh. U la kulmar khlieh, u la leit noh nangta. Ynda u kpa u la shong ha kali, u la pyrkhat ha la marwei, "Hato u Bet, u khun jong nga, un long haduh katta se? Baroh kiba ïathuh ki paralok u Bet, hato ki long kiba shisha?" U kpa kpa u la pyrkhat jlang mynta. U kynmaw ïa ki kyntien ba ki paralok u Bet ki kren ïa u. U la sngew khlem rain bad sngew rem haduh katta katta. Hangta khliak u la kynmaw ïa ki kyntien ba u Wet u ong hashwa ba un mih na ïing. Kiba u ong, ka hok hi kan sa paw. Hangta u kpa u la ong ha la marwei, shisha ïoh dei pynban u Bet ne ba leh ïa kane ka kam. Ngan sa leit kylli na u ynda nga la poi ha ïing. Bad lada ka dei shisha kumta, kumba ïathuh ki paralok jong u Bet, wow bapli, u Wet bad u Ben, nga la leh beiñ ïa ki khunswet bapli. Te ynda u kpa mar syn poi ha phyllaw ïing, wut u la mih pynstet na kali. Nangta u la mareh wut sha ïing, u la pyrta, Bet, Bet. U Bet u la thih hangta, u la ong, oi pa. U kpa u la ong, wan shane wut, mynta hi kloi. Nangta pat u la khot sa ïa kmie, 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 wan kloi shane. Ka kmie ka la ong, balei kpa phi da khot kyndit haduh katta? Hooid kein mei, balei pa, jia aïu haduh katta eh, la ong u Bet. U kpa u la ong, wan shong hangne phi baroh arngut. U kpa hangta u la ong ïa u Bet, Bet, ïathuh hok ha nga mynta khun. Phi dei ma phi khun ba tuh ïa pisa jong nga, phi sa kynnoh pat ha u Wet. Bad dei ma phi em khun ba sdang shuh ïa u Ben ruh. U kpa u la kren ïa u Bet da kaba jai jai. U Bet hangta u la dom ïa u kpa. Ani pa, phi la sdang tharai sniew sa ïa nga u khun la jong ruh. Nangno phi ïoh sabut, to ong wut pa. Pa, mano ba ïathuh ba nga dei nga? U Bet u la kren dom ïa u kpa. U kpa hangta u la kiew jingdom, u la ong, Bet, katba nga nang kylli da kaba jai jai, me pyneh ïa nga. Ïathuh hok me, nga ong dei ma me em ba leh ïa kine kiei kiei baroh? U Bet u la ong, em pa, ngam dei ma nga. U kpa u la ong, me nud ban thok kat ïa nga u kpa ruh. Nga la dep tip lut na ki paralok jong me. Ki ïathuh ha nga ba dei ma me ba shun ïa u Wet bad u Ben. Ki ong ba me ïathuh ma me ha ki. Ïathuh kloi, hato ka dei shisha kaba nga ïohsngew? Lada mem ïathuh hok, ngan beh ïa me ruh na ïing mynta hi. U Bet hangta um lah shuh ban len. U la ong, pa, map ïa nga. Hooid, dei ma nga ba leh ïa kine kiei kiei baroh. U Bet u la ïam hangta. U la ong, pa, sngewbha map ïa nga. Ka kmie bad u kpa ki la ïashong ngaiñ ban ïohsngew kaei kaba u Bet u phla bad ïathuh ha ki. U kpa mar syn ïohsngew ïa kita ki kyntien, naba ïeng u la kyllon khrup ha madan. Ka kmie ka la ong, wow kpa, balei kumne ïa phi? U Bet u la bat ïa u kpa, u la ong, pa, balei kumne? U kpa u la ong, shuh shatei ma me. Hangta u la bat da ka khlieh la jong, u la ong, wow ko kmie, nga la leh pop. Wow, nga la leh beiñ ïa ki khunswet bapli. Wow ko khun ba ïeit, Wet bad Ben, map ïa nga khun. Ben, shano ngan wad ïa phi mynta? Hangno phi don? U kpa u la ïam lynñiar hangta. U kpa u la tim ïa u Bet. Shi, kum ma me u khun ba pynjah burom ïa ka ïing ka sem. Ngam kwah shuh tang ban peit ka dur jong me ruh, nga la ingiah ïa me. U Bet u la ong, map pa ïa nga, nga la bakla. Mei, mei, ma phi ruh sngewbha map ïa nga. Wat kheiñ khun shuh mei pa ïa nga. Namar nga la leh palat, nga la pynjah burom ïa ka ïing ka sem baroh. Mei pa, hato phi dang lah ne em ban map ïa nga? U kpa u la ong, khie leit pan map na kita kiba me don daw bad kiba me la pynmong. Me pan map ïa ngi, me don daw aïu? Me leh aïu ïa ngi? U kpa u la ong, ïathuh ha nga mynta, Bet, na kaei ka daw ba me shun ïa u Wet bad u Ben? Haduh katne me leh ïa ki, haduh ba ka pop jong me, me la pynkit lang ïa nga. U Bet u la ong, sngap pa, nga ïathuh. Dei tang